Pon ka khubor dan kuliah phi di meri nong kan tiwa lang. Kimat ki kongsan jong ka khubor men ka stem. Lahaban pensange ya ka dorbar habaro artli ki yang dorbar thawan jong sarkar India nen gasni namar ka jing persha ka bajur ne ki khot jong ka liang persha. Meghalaya ka sarkar ka ladapan banay ka tarik jit nong mikmat thamai sya ka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council ya ka balabuan penlong ha ka arpunyo trik urumpang 8,000 kat khandai. Kaperthai baro kawai ka kan mau kerpang hinin ka sni ya ka jingshir khay bat jingyap jing ki bril ki babon na ka daw jong ka jingpang cancer lani bampong. Bat ka North East India Festival kan salong ha Bangkok ha ka khandai bat chip ho tarik mentau benai. Ki khubor ki babnya. Ka jingya jo ka CBI ha West Bengal ka long ka mat pen ki wen ne baro artli ki yeng dorbar thawan Lok Sabha bar Rajya Sabha nen ka sngi hadu bala haban pensange no ya ka dorbar. Ha ka por 8 baje no phai sngi la ple pi ya ka dorbar ha Rajya Sabha batang mar he ple ki khot jong ka TMC SP bat ki wei ki la yeng bat tur sajanda ka halla kar ka persha ka sarkar halor ka jingye jong ka CBI persha yo police commissioner jong ka West Bengal ha Kolkata. Kapto ka ningot ki khot ka BJP ru ki la yeng banya pen inya mar kliang. Namar jong ka jingye kar ka bajur shong knor jong ka yeng Venkaiah Naidu ulhaban pensange no ka dorbar hnil gesngi. Kamisyon dan kajing pher yang dorbar Lok Sabha rukum jo ha ka baki khot ka TMC Congress RJD SP bekiwe ki seng kila penni ka mat CBI ban therting ka sarkar ka basin shar kato ka ningot ki khot na ka seng Congress kila perta da ka jing persha ya ka Rafael aircraft deal ka speaker jong ka Lok Sabha ka Sumitra Mahajan kala karpa ki noi ki ban lej shala ki jaka shong bat aila ka dorbar ba kan yat ben. Nakalyang jo menteri bakhmi ikikam jong ke yeng dorbar Narendra Singh Tomar ula kerpat ya barok ki dekhot ban long jai khnang an la ban penyat bet ya ka dorbar hendai shim ladan ma patiau kumta da ka jing mamla te la kam shu ke yeng ka speaker kala haban pensange no ya ka dorbar. Hingin kasi ka sarkar Meghalaya kala penbanai ka sngi thap vot banjit nong mikmat thamai sya ka Khasi Hills Autonomous District Council ba Jaintia Hills Autonomous District Council bar ka tarik ban thap vot ka de ka arphu nyau tarik urumpang 8,000 khat khandai nadu ka por nyau bujim step hadu ka por saw buji janmen tang mare penbanai ka election ka model code of conduct ne ki kendon an ki bekerpang ha ka por election kila sedang trekam habarok ka wei ka thain Khasi ba Jaintia Hills. Katarik ka bakhado baki kertongkin pendung kerteng la dia kalempung ya khon gade ka pratrik urumpang bat hadin kani kan sadon ka jing bishar ki kot kisla jungki bat katarik ka bakhado baki kertong kila ban weng kerteng no ya la di kade ka khandai tarik urumpang ka yeng bishar ba khledo jongkri minta kasni kan ngap bishar ka jing ut ka pan jing net bandang beteng ya ka jing persang manwat ki khatsan ngut ki nong bela ki bala sakut akram doyong jong ka East Jaintia Hills District ka Meghalaya mentala jan arbanai ka kanhun nong bishara po ka jingilam jong Justice AK Sikri hinen ka si kala pensngo ba ka ka bala ban sngo thu menta ka long ba an amdan shu ki nong bala ki bandang im ha ka te kram doyong ha ka aru pratri ukula lingkon ka ying bishar kala batha ka sarkar pedeng badru ka sarkar Meghalaya bandang beteng ya ka jing persang banwa ki nong bala ki basakut ha khru ringsan ha East Jaintia Hills District jong ka Meghalaya nadu ketika sngi bon ki kinhun kilai trelang banwa iki henen ka si ketika sngi kabala kemau kerpang ka jingshir khai jong ka jingpang cancer lani bampong ha ka parthai baro kawai ya kabala tip kum ka World Cancer Day mentau snem ka International Cancer Control kala penni ya ka program trekam ka balai snem halor ka mat pedeng I am and I will lani ngalong bat nganlong ketika program ketemu penklan bore ka mon bajuat banyale persya ka jingpang cancer ka mensim ai tilut ban trainenta khanang man bhaban miat ka perthaya ka lawai palar khandai 0.2 million ngut ki brio hasat lak perthai ki yap man lo snem na ka jingpang cancer ka balang palat banya ka jingpang HIV AIDS ka jingpang TB bat ka kishori Haga jingkirang jong Vice President ka Riu Venkaiah Naidu ula kentu jur ki doktor ki nong tauan de ki start shampang banyale kat bala ban penklan shishu ki program ai jing kai ki bala banyada na ka jingpang cancer
haka kerwa khubor jong unai du lo ong ba ka long ka badan kam man persang hikir kom im ki ba bhana ka banta ka ko kya ba ban bam bu ki jing bam ki ba pan khanya kamen ulo ong ru badan kam man le ya ki test ki badan kam ha ki ki breu ki badan ga jing sier ban yo ki ki jing pang unai du la ban rap shu da ka ba ong ba ka long ka badan kam kerki ban play ki cancer units khanang man lap ki ki breu ki ba kempang bat ban yo pen biang kloi kloi ki la jing sumar ha ka por ka ba biang bat ha ka jing lot jing sep ka badurna kani ko khubor ka wan shpi na ka All India Radio Shillong haka sin ka baning kong ka tanat pisa tingka jong ka sarkar Assam kan penang kam da ka social media kum ka rinsan man ai jing tip badan panjing mo dikin nong song ka jilla haka bay day ba ka mang tingka jong ka sarkar na ka banta usnem 8000 ka khandai 8000 arpho yakani ka ra la shim da ka tanat pisa tingka jong ka sarkar Assam uno aiktin jong ka tanat ulai thu ba hakini ki khatwisni ka sarkar kala la ban penpoy ki jing pentip sha I way point real lak ngot ki briu ling ba ka Twitter Facebook bat ka Instagram uang ba ka jing thumu ka ba kong san jong ka budget app ka bala ai ka teng Assam budget ka long ban yo jing mon ki samla ba ki we ki ru shampang haka bai de ba ka mang tingka jong ka sarkar kalong rukum kala dan kentiu shu ka program Digital India bala penslur da menteri rang bado ka Narendra Modi laban pengamaw yang hang ne ba menteri ka pelapisa tingka ka sarkar Assam Himanta Biswa Sarma unsa pensengaw ka mang tingka jang ka sarkar Assam ha ka hindu tarik rumpang 8000 khat khandai da ka jing thumu ban kentiu ya ka jngok kai perthai ka khai peteng bat ban pendus pa ki kulsor ba phera pedeng ka than chate lam ingi ba kiri ki badan ha ka than chate mi ngi jong ka doba Asia an penlong ya ka North East India Festival ha Central World Bangkok ha ka khandai ba chi photarik mentau banai ya ka ni ka la play da ka North Eastern Council NEC bala penya ya ka da ka Trend MMS ka bala yo jingkashan na ka Indian Embassy ha Thailand Komisi benta na ka jingpun kre ka te ka tamasa lekmen kala dan ka jingelang ka bekerpang ba kinong kumi ya ka Shanghai perthai jong ka than chate lam mingi bat ki jong ka Bangkok kuba prapomot kinong khayi be ki brio sarkar na baro arliang kin sadon lang ha ka te ka tamasa banyo ekren halor ka jingete ha ka khayi pateng ka Micro, Small and Medium Enterprises MSME kalakashan shibun haka bakan tiwe ka yo ka kot bar ka roy ka par haka lengkeri Menteri khna ka tanat MSME Ugiri Raj Singh ulo ong ka ne ha ka por ba jubab ya ka jingli haka yingdor bar Lok Sabha hanin gasngi ulong maka niti ayok kala itho shispa khanyo tili district haka lengkeri baka MSME kala shim ya shibun kila trekam ban pentulun ni ki karkhana ren bat kan tiwe ka yo ka kot ha ki district ka National Small Industries Corporation NSIC ka batrekam hapo jong ka MSME ka ai jing kashan da ka ba plela ya ki jing pentibet ha ki jing start ka juk menta ka jing penyat yo ki mar ki mata ba kung joru da ka ba ai jing kashan pisa ha ka trekekta Kodhis rekam jong block medical but health officer umpling block Komisi benta na ka jinga khi ka shibna lenter ya ka Rashtriya Kishor Swasthya Karyakram ka program ka bakarpang jong ka koi khya na ka benta ki khna ki barang khi samla ha ka jilla Meghalaya dang shan kala panlong ya ka jinga ko jini ba ka jinga ko ringdor na ka benta ki khna jong ka umpling block Habakran ka jingelang kumukongsan uba Ferdinand Suchang uba de champion ka International Martial Arts ula ainin sim kinung shimenta da ka bayathu ye ki jinge khun ki jong u hakalenti jingim hakabulas dang da ka jing persang ka baret hado ba unda la banwan ra khusna mat buram na ka banta ka jilla ba ka rihi baro ka we ula banjuru halor ka jingnon kam jong ka kilan met hakapor samla badan pelat yeladi ne ki jing penmelin ki basne kum uduma secret ka kiat par ki drop lapun kot ya ketika program da ka jing ai ki khusnam shiki nang job ha ki jinge ko ki ba pher kato kani ka khubor ka kot bakala wanshpi na ka All India Radio Shillong sa shipor kata ha ka por prabji ninya so baka dari station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbo da ka khubor phareng ka por phra ka sanine kani ka All India Radio Shillong so bhaban amantai ki khubor na Delhi